Kani gade ke Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Henne kasngi ka khatnyo trek upna risau. Uhman jang UMDC ka Soyong constituency uba Samlen Mangyang kata uba Trelen Mangyang. Ulah banit mi Shalaj Mukra Police Station. Hadin bau MLA ka Soyong constituency uba HDR Lingdo ubolong ru menteri sarkar uba kami yakitanat ki kampo yeng Home Police ulah ujor ke FIR persya yo ba Trelen Mangyang halor ka jingkano baula pensapriang lengba ke WhatsApp ya ka dor jong ka weke kantai ke baula pen isi kipat ba ha ke jelang bansa mi ki work order ha Soyong constituency. Ha kani ka jing syakot hajar ha police station la imkra anne ka sngi yo ba Samlen Mangyang la senran langru da kinong buat jong u. Namar bo MLA jong Soyong ba HDR ndo lo ay ka FIR ujor persya nga namar bang apply ya ki dor jong ka WhatsApp namar bang la that semrani u ya kidur ki ba mu ula sami skim po Soyong tengai kini kedur ngam tip kawan nang no ngayo kini kedur ka ba kawan na ka Soyong group te kini kedur kalawan bat kumta ke jitho kaladon bayam uba HDR jaumat uba badupur narang scan ong kino Soyong ya kata ke kentien te ya kata ke kentien ka ba kaladon hang tabat ya kata kedur ka ba don u HDR pat u pur narang scan te ngasen so ne u niki nongrang te niki nongrang ula sim ya kene kedur pa ula receive kene kedur te hadien sipang arpang ngala reply sakwe message ngong hato ka deine em ba kene ka jigsisha te niki nongrang u klem reply kenya kene ka message ke bang tho hadien bang la depa yaki ne ki jing tho bat ya kene ka dor te ngala pa kene ka message ngalong hato ka deine em ba kene ka jigsisha u klem reply ya kene ka message te ula pha yang ada kene ka FIR pede tu ula don ka ke jingmut jong u ngamla bentip te namar ba ka jing temu jong u namar ba don paran mo mar bu ne UMDC jong Soyong ula mot benele ya kene election MLA arja khatra te kala sumi ki kan rom ki kan ram te la thap ban kem sengi ban le ki daw ban wa lat ki ti ba kumno ngi yo ban pendau ya ka yeng la ne ya ka family ki jongi hi bro ko wai ngayo jing tip menin kasi tifon ki opsa nang ne kila do nomor phone ye ngilawan mi menedang step ngila keluar hiban wan ban ni klem ja ya kanika jingpa ke jui bat ke jing phone ke jui ban ilawan keluar sa kanika ukes nomor ba ni burom ya ka nomor ba ni klem sem ladon kono kadak sniu dan ne kadau sniu andre ngile ya ka ba bat ka ke jing pelaj ye kini ki internet ye kini ki WhatsApp ro ke deleng ba ke share jong ki parlok dengan ngayo ya kani ke jing share jong parlok ro kani ka ba share ngaru ngam tip kawan nang no ndrei ka tho be ya ka Soyong group te kani Soyong group ngawadi unu nomor phone ro ngam sem lalap setia te kani ka group ka ba hadukan manta ka wan sibun ki tin ki bomnya habdor haka mobile ki jonga te nga delete no ya kani ka group ngam sem no bu su ya kani ka group ka wan haka mobile ki jonga oh nya kali jonga hingas ngoba ni kum kayen kasam ban ngar kum parang mi ni kamben long no mikmat kum UMDC madru ban penkret am tak arja khatpa ngam soi ei namar ngi kum ka yeng kasam ngimdei ki yeng kisam ki balong rekai ki ban penthop ria yano te hanrei tai jinggali ki bangarong kali ya ka ei ki bai lale bat ngasnu ba ka dei tam kam ka ba rem ya ka ei ka ba MLA jongi bat balong ru minister home minister ula penun kam bakla ya ka bor namar ba ban ai FIR ini WhatsApp ba ya pha idur ni dar lam ka jing pen khamra yano kam long ka ba ba ten rai ngai kani ka panpau ba nagaliang jong home minister but MLA Soyong ba HDR ndo uting ye election ban ka jing ting ye election hawar ka pra kumta ule kini kumno ban penting ye breu kino Soyong jongi ki ba song sinong te po Soyong but dei tang ye le hakini ki khindar por kalami la FIR we rang ba nong te na po silang masiki ki we ki breu la bon ka jing berngam ka jing beset long teng ban penting kani kalong kumba penting i khna mo tengah so banong ndai tangkat ni kam tam lei gitu ki batrai kam sarkar i polis manta dang bon ma ki badai ki nong Soyong ki dang yeng lan ban le cepo tura bala cha transfer tenang no kani kami tel da home minister dan kti hang ni balai dan mano bade ban dan kti ya kani namar ba ki dai ki nong Soyong na ki nong Soyong la jong gumur ki badon hasilong kin sa ban le no cepo tura cak transfer seturah si ngaso galong ka bakta kan yangi kum kino Soyong ndai tang kataru kidon ki balatri ki workshop ki wigiweru po ki office fair labun ki basa pendo labun ki basa wengkam te kum gane ngai i ba ka jinglong no mikmat jongi te
ka along per syah do kata la chulong tang dak e ka jing penihar keput kan tekan ni ka jing penihar keput ke jong ungi ba ngin pen kot no kan makini ki keput ke bam le kum ni kum han men jong ni inu ru itu ki pamat ikan ni kam dei su ka keput hau HDR ka dei ka keput hangi ka dei ka jing ku kan ni kata ka jing ku kan wan gemon ngin yo ba jing la arja khatra fi mentah kan ni ka FIR la ya sim la ya FIR ka kes register dah bar la register kan ni kan kut tak ni ngat kan poi sekut na poi sekut tengi nga hab an chalan si ni pat mentah rang nang don nginang perkhat kumno bangen ne man hab control iki legal expert kumno bangen ne ya ne ban bu ik pledar langi don kam ban file da ka counter FIR ngan hab file mar ka bam don rem hoi katali ka along ka ba dei mar kum hu minister ule ikini ki kam raya ka jing snow ka jonga aja ka ban pet bahaya ka kia ka son jong state ka jela ka jongi kum gari ka jai beriu jongi pet manta kat ni ka jing pet kini ki drugs ki bami kat ni kinong ki drugs kinong di drugs nak por ki kiu kat ni re umla ban takel kum hu minister batro ha juga por kini ki smuggler ini ki kauts kini ki masi sa Bangladesh ngayo i maner ki BSF kinang sakam tu kumba khadar tali ki masi kador kumba arlak ai ada kini ro kum hu minister umla ban takel mag polis ki song hang tu ki la ban check kan ya gini mo mag jing di rene ka jing salan tu ka mesti sport Bangladesh kolong bean te balai gini kum hu minister takel kan ya gini matru haba pelong ni ka jing persya bam do mesti hang te po soyong wangi persya bam do mesti andai kum hu minister detect ka mesti ka balik sa Bangladesh ke